Eni arapat pendon buraman lekapor. Sakramen bertamu Tuhan penolong. Kapuram haupa bade hakon buraman simbakoi. Kumadano kabanikom kumjumta berlabor senam amin. Eni arapat pendon buraman lekapor. Ya sakramen bertamu Tuhan penolong. Kapuram haupa bade hakon buraman simbakoi. Kumadano kabanikom kumjumta berlabor senam amin. Eni arapat pendon buraman lekapor. Ya sakramen bertamu Tuhan penolong. Kaburam haupa badhaukun beduman simbakoi. Kumadano kabanikom kumjumta berlabor senam amin. Haka ketemu pa pada kun beram simbakoi amin. Kokpa jongi Ubahane kanong kabakoi kakatay jongme. Kanaman kima jongme kanaman kamon jongme haka kendo kumbahane. To ayang imita kacimbang jongi kabala kasi. Pertama piang kiri kami jang jongi. Kubangi rogi maga ki badasiangi. Badwadilanya syaka pensyoy. Hendrek to dalai nagabasni amin. Kublai ko Maria kabada kasingai utrai dan Baphylla kerkuya panang dengkete. Pada kerkuya sabab pojang bal Jisu. Ko Maria bakoi ko Kami jongle tuduai dan bata jungi kinapop. Menta berkapol kecingan jungi amin. Ngangit haule upa berbol baro. Menong tau kabne berka kendu. Badau Jisu Kristus kun mabarwe jungu. Utrai jungi ya bala puana musim bakui. Ya bala kana kamaria tesoti. Ubala shalek ben Kapo Pontius Pilatus. Lasana naya ulaya pratepu. Ulaya shakibaya. Hakasmi kabalai ulami pana kibaya. Ulaki ushabne ushang shakamonu blake pabran bol baro. Nang tawan papan bicara kibaya. Nangge jauh sembakui, haka balaka telibakuy, haka jingan salok kerikuy, haka jingan abekipop, haka jini bat kado. bada kecil bom cukut, amin. Kokpa bom cukut, ngaterwa hame kamen berkasnam, kamen siabar cilong play, ukur berdaya jomjome, utrai kenra jungi Yesus Kristus, panmenbiana kebandaki pop jungi, bacong kepertei barok kawe. Namar ka jing shashito bako der sajongo. To isne yengi bada kepertei barok kawe. Namar ka jing shashito bako der sajongo. To isne yengi bada kepertei barok kawe. Namar ka jing shashito bako der sajongo. To isne yengi bada kepertei barok kawe. Namar ka jing shashito bako der sajongo. To isne yengi bada kepertei barok kawe. Namar ka jing shashito bako der sajongo. To isne yengi bada kepertei barok kawe. Namar ka jing shashito bako der sajongo. To isne yengi bada kepertei barok kawe. Namar ka jing shashito bako der sajongo. To isne yengi bada kepertei barok kawe. Namar ka jing shashito bako der sajongo. To isne yengi bada kepertei barok kawe. Namar ka jing shashito bako der sajongo. To isne yengi bada kepertei barok kawe. Namar ka jing shashito bako der sajongo. To isne yengi bada kepertei barok kawe. Kokpa bang cukut. Ngatarwa hame kame berkasnam, kami siap berjilong play, ukun bayi jomme, utrai kenra jungi Yesus Kristus, banbian kebanraki pop jungi berjong kepertei barok kawe. Namar kisah shitam bakoti satchung. To isne yangi bada kepertei barok kawe. Namar kisah shitam bakoti satchung. To isne yangi bada kepertei barok kawe. Namar kisah shitam bakoti satchung. To isne yangi bada kepertei barok kawe. Namar kisah shitam bakoti satchung. To isne yangi bada kepertei barok kawe. Namar kisah shitam bakoti satchung. To isne yangi bada kepertei barok kawe. Namar kisah shitam bakoti satchung. To isne yangi bada kepertei barok kawe. Namar kisah shitam bakoti satchung. To isne yangi bada kepertei barok kawe. Namar kisah shitam bakoti satchung. To isne yangi bada kepertei barok kawe. Namar kisah shitam bakoti satchung. To isne yangi bada kepertei barok kawe. Namar kisah shitam bakoti satchung. To isne yangi bada kepertei barok kawe. Papam cikut. Ngatarwa hame kame berkasnam, kami siap berjilong play, ukun bayi jomme, utrai kenra jungi Yesus Kristus, banbian kebanraki pop jungi berjong kepertei barok kawe. Namar kaci syashitam bako disajong to isen yang ibadah kepertei barok kawe. Namar
kaperte barokawe. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibat ya kaperte barokawe. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibat ya kaperte barokawe. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibat ya kaperte barokawe. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibat ya kaperte barokawe. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibat ya kaperte barokawe. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibat ya kaperte barokawe. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibat ya kaperte barokawe. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibat ya kaperte barokawe. Kokpa bumcukut ngatarwa kami berkesenang kami sibat cilomble ukul baile jome utrai kenra jungi Yesus Kristus Padbiana kebendaki pop jungi bercocok pertei barokawe. Namar kajing shashitam kodi sajong u. Do isne yang ibadah ki bapang ki bashitam. Namar kajing shashitam kodi sajong u. Do isne yang ibadah ki bapang ki bashitam. Namar kajing shashitam kodi sajong u. Do isne yang ibadah ki bapang ki bashitam. Namar kajing shashitam kodi sajong u. Do isne yang ibadah ki bapang ki bashitam. Namar kajing shashitam kodi sajong u. Do isne yang ibadah ki bapang ki bashitam. Namar kajing shashitam kodi sajong u. Do isne yang ibadah ki bapang ki bashitam. Namar kajing shashitam kodi sajong u. Do isne yang ibadah ki bapang ki bashitam. Namar kajing shashitam kodi sajong u. Do isne yang ibadah ki bapang ki bashitam. Namar kajing shashitam kodi sajong u. Do isne yang ibadah ki bapang ki bashitam. Namar kajing shashitam kodi sajong u. Do isne yang ibadah ki bapang ki bashitam. Bukpa bumjukut Ngatarwa kami berkesenang kami sibat cilomble ukul baile jome utrai kenra jungi Yesus Kristus Padbiana kebendaki pop jungi bercocok pertei barokawe. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibadah ki bapang bashitam. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibadah ki bapang bashitam. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibadah ki bapang bashitam. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibadah ki bapang bashitam. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibadah ki bapang bashitam. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibadah ki bapang bashitam. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibadah ki bapang bashitam. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibadah ki bapang bashitam. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibadah ki bapang bashitam. Namar kajing shashitam bakodi sajong u. To isen eyang ibadah ki bapang bashitam. Koblei bakut Koblei badan war koblei baik sinam. To isen eyang ibadah ki pertei barokawe. Koblei bakut koblei badan war koblei baik sinam. To isen eyang ibadah ki pertei barokawe. Koblei bakut koblei badan war koblei baik sinam. To isen eyang ibadah ki pertei barokawe.
kali tani jong ka Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka bar kersoi na ka cadem ukpa bom cukut. Doi sin e yingi badia ka pertei barok away. Ko Jingisynei-blei ka buram ba krautam. Nia roi ka ting krau chung me. Ka jubab nga shania hame. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka maya bom la shempang. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka umpok lu ba kersoi na ka maya jong ka Trinity bakut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba umla ban shempang daki bru ni daki angel. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba mi ka imbat ka kemen. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kamkor banya ka beneng. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka tolong ki kamphala bat ki phala baro. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kentup ya ka perthei baro ka wei. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba wan hia sha ka perthei ka dur ka tin bala wan long do. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka din mong ka don nuru Jisu. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba don hapo ka don nuru Jisu ba dap Jingisynei kamta me kinong pop. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba don haka Eucharis bakut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei haka baseng ka balang bakut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei haka baptisma bakut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba penman hok yangi. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba senranya ka jing im jongi. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba kedop yangi kamtam hatemir ka jing yap. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba ayangi ka jing im bane junom. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba don ringkat bat ngi haman ki benta ka jing im jongi. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba yadai ngi na ka ding du job. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka atiar ka jing kala ka bamut kinong po ba e do nut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing lengo ki angel bat ka jing bom shempang ki rikut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing bom la shempang ye ki jing maya ublei. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba se yangi na ki jing jinchar baro. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka tolong ka jing sup bat ka jing kemen jongi. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba khot yangi na ka jing suda sha ka jing imba shisha. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kentup ya baro ki mati jong u. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ko pan sniat jong baro ki jin tau ublei. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ha ka ba baro ngiyo jing isnei. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ko jing tingen ba thiang ye ki to ki baling amen sim. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing kermen ye ki to ki ba tu jing kermen. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing ja thai ki to ki ba shem jin jar. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ko jing pelait na ki klam. Nga shania hame. Ko snambat ko bat tu na ka danur u Jisu. Panlong ka thame ka jing isnei yangi. Nga shania hame. Ko snambat ko bat tu na ka danur jong Jisu. Panlong ka thame ka jing isnei yangi. Nga shania hame. Ko snambat ko bat tu na ka danur jong Jisu. Panlong ka thame ka jing isnei yangi. Nga shania hame. Eucharistic Jesus, we praise and thank you for the gift of this day and all the blessings which you showered upon each one of us. Jesus, you promised us that I will be with you till the end of the ages. Thank you, Lord, for your loving presence with us. Thank you, Lord, for accompanying us all throughout our life. Thank you, Lord Jesus, for giving us all the blessings which we are in need. As we are in your presence, Lord, we surrender before you all the intentions of each one of us, all the intentions of all those who are joining us in this online service. We pray for our Holy Catholic Church, our Holy Father, all the cardinals, bishops, priests, religious and the faithful. Jesus, unite us together in your love. As our Holy Father is sick, loving Jesus, we ask you to extend your mighty hand upon him and heal him from all kinds of his ailments. Give him, Lord, good health of mind, body and soul. Lord, we pray for the whole world, especially the warring countries, Russia, Ukraine, Israel and Palestine, and all the African countries, and all our countries where there are lots of problems and difficulties. We pray for our country, India. Jesus, have mercy on each one of us. Have mercy on all the leaders of our country. Give them, Lord, the grace to see
and work for the good of the people. Take away all kinds of malpractices and corruption from their heart. Lord, we pray for our parish, our fathers, Father Joby, Father Roshan, Father Nicholas, and the sisters, and our co-workers, and all those who are working and associated with us. Jesus, give us all the necessary things which our center is need. Bless our retreat center, bless our parish, bless our school, and all our teachers, parents, and all our parishioners. Jesus, we ask your manifold blessings upon each and every one of us. We pray for all those who are sick, especially all those who are affected with cancer, heart, kidney, liver problems, all kinds of contagious diseases, or all kinds of HIV, AIDS. Jesus, when you were on this earth, you healed many. Now, by the merits of your word, I am the Lord who heals you. By the merits of this word, we ask you, Lord, to heal all the sick people. Once again, let them enjoy the health. We pray for our diocese. We pray for our bishop and all the parishes in our diocese, all the priests, religious, and all the faithful in our diocese. Jesus, strengthen our faith in you. We pray for all the persecuted Christians all over the world. Jesus, you know the struggles, the pains. In the time of their pains, struggles, give them, Lord, the grace to strengthen their faith. Give them, Lord, the grace to stand for truth. Give them, Lord, the grace to stand for Christ. Lord, we pray for our family members, all our dear and near ones. Bless them in abundance, Lord. As we are in your presence, we pray for all our students, those who are writing their exams. Jesus, fill them with your divine graces so that they may write their exam well. We pray for all the people, those who asked our prayers, and all those who need our prayers. Jesus, if it is your will, grant all their heart desires. We pray for all the people, those who have no children, all the married couples, those who are at the point of divorce, all the people, those who are searching for job. Jesus, you can do everything possible for their life. Give them, Lord, the ways and means to live their life properly. Once again, surrendering all our intentions at your feet, asking your manifold blessings upon each one of us, upon all those who are attending this online service. Once again, we raise our heart, we raise our hands towards you, and we pray. Hallelujah, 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 Jesus, bless Jesus, bless Jesus, hallelujah, glory Jesus, glory, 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 mighty power, Lord, anoint us, Lord, hallelujah, touch every life, Lord, heal every life, Lord, hallelujah, Jesus, hallelujah, anoint us, Lord, hallelujah, Jesus, hallelujah. Kaburam hak pablo kun bram simba kul. Amen. Kodanur bukutamu Jisu. Ko Maria ko nahirabini ki kun Kristan. Turbanam ta Jesus. En your roy otra Jisu Christ.